Kalong ka bapen sngo sarong bandan ha gajala ka baki nongway ki khot yaka kum ka Scotland of the East ka bala bananam namar ka jing khoj jing suba jong ka may mariang nalor ka jing don ki Jaka jong kai ki bala pen shot biet ya ki bawan na ki way pat ki jala bat kum jo ru na ki way kiri Henry kalong pat ka bapen ja buram ban yo sngo ba ka way na ki snong ka badan ha ka ni ka jala ka bala bananam bha ha ka jing Jakhlia kal air bat menta ka kanti ka kiu kerdan ban poi shadow ka baningkong Napdeng ki Jaka ba Jakhlia kal air ha barok ka way ka Pyrthei kani ka snong ka de ka snong Byrnihat ka bahap Haribhoi district bat ka badan ha Kaiphod jong ka jala Meghalaya bat Assam ka Byrnihat ka de ka way na ki snong ha po ka jala ka bala sertap dagi karkhana babon jat bat dang hau banai risau jong snam araja atpulai kat kum ka Kaiphod bala penmi da ka Central Pollution Control Board ka Byrnihat kalau wan ha ka kerdan ka baningkong ha po ka riborok ka way kum ka snong ka ba Jakhlia tam kal air kat kum ka air quality index ka bala kot shadow liespa ar dang hakini ki khindiat sngi bala dam haka yeng dorbar thauan ka jalla na ka liang MLA ka National People's Party na Jirang constituency uba sustenance sotun ula wanra da ka call attention notice habaya day bar jing Jakhlia kal air haka te ka snong haka ban na ka liang menteri rang ba ka jalla u konrad konkal sangma haba jubab halor ka ni ula banjur ban pentikna ban le da ka bating e persya e ki karkhana ki ba pen kenya ki an ki balam chaka jing Jakhlia kal air Henry hadian katu kat nisngi kata ka khatway tarik ulber araja arpusan kat kum ka World Air Quality Report Jongsnam araja arpusau ka bala penmit da ka way ka company ka bana Switzerland ka bala tip kum ka IQAir ka ba khmi ya ka jing khoj ba ka jing Jakhlia jongkal air hakalang ka Pyrthei la pen I ba ka Byrnihat ka wan ha ka kerdan ka beningkong e kat kum ka Kaiphod jong kani ka company la kado bahaus nam arja arpusau la bishar benya ya ki jinglom jing tip ban napalat saupo hajar tali ki air quality monitoring system hapra hajar khandai spa san pusau tali ki Jaka ki badon hasis pa laipopra tali ki ri ki Jaka bat ki than ya ka bala khmi benya dagi start science ka IQAir ka Kaiphod kala kadoru Bana pedang kiri ki badon kal air ka ba Jakhlia tam kal air ka ri India kalau wan ha ka kerdan ka basan ka ba ka jing Jakhlia kal air ka long sanpo 0.0 micrograms per cubic meter ka bala tam shipo sha banya ki kendon bala bo da ka World Health Organization ka ba dei R.san particulate matter ka Kaiphod kala kadoru ba ka Byrnihat ka de ka Jaka ka ba Jakhlia tam house nam arja arpusau ha ka ba ka jingdon jong ka particulate matter ka long R.san particulate matter ha ka shisnam ka ba long shispa R micrograms per cubic meter Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F ha ka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya